Dingdo shandu pentingnya fi. Tengok ngam dei ngam ka dei ke bor dung sim khoi. Ti hadu ba menem step ke phone nga kapan map ko ang mah ka tu ka clip mat nga mundur be ba pha dei ke brio wasnio. Phla mut ban I nga pham sim perkhat nga ndre ka wan ka jing pen kren hanga ba ka Suzan ka Dubai na menta tu pha. Ba pha im na mar ba ka Dubai te ka ai ngo nga ko ble nga ngom dei ngom dei ba halor ai ka burom shu mo ka e ka ba nga wan phai nga ba pha ka dei ka jing phla ka testimony ka bangi dei ban ai shi pun ki pat ba ki bam pat tem ban nga ai ngo you try kham tam na mar ba ha deng jing ki Muslim baro I could testify the name of the Lord mo nga lam don ka ting shakti I praise the Lord and hado ba uto tu photographer udah nget ong ba ka jinget jong pi ka kham kham ni ka jinget jonga ka ai palat ka bu try unde ka jing jonga ngam tep ndre ka jing phla ka bakat bangala ngan phla na mga just not ban ai ka testimony barabor ka ai ka bu le ndre ka ni ka dei ka testimony ka bakraw ba na ma ngalayu I ka jing yap hakmat bete shubu ha split second the day bu pai tu terrorist kemud ngila shu syasiat ngila shu yap hang tu madan kata kala shuan pai ka met renga ai ngu you try wan yalam nga da ka met ka men sebat ka men siam ka bangan ai ngu you umo dengan shu ai ka burom mi ke ai baro ya ka yeng ka sem ki bahayeng ba sem ki perlop penjol baro kami pi pastor room pi je bu jing duai ka pang nga ka de ka jing duai lang bu try u yo snow but mentah ka singala ban phla bangan ai ka ni ka testimony nga shu praise the Lord praise the Lord praise the Lord ka sam arpula hisha kada urlong mite mdei ka bang bangi shupuli ndai kada urlong hisha ngada snow tho ba kad ba Susan ni ngi tho am kani ka sam ka arpula kam dei pleng ka bla shu tho kum to ndai kada jabit tik kada urlong ba in real time ba mo nagamtai Susan ba kadai na kamta jongiru but haba idang tho ikata ka we ka ba try snow ka donut jonga ka long ba ilanyem na mar ba ikot karpat ka teng jong try Pi ka Bible ka on kata na rom sipaw khatlai ka on khot karpat ka teng try to on penem aba pi tho ka nem ka wan siya ka bagan jaman siem de ba mangiru em ngila sha terrorize ka pop